Haka khat sautrik kelan kon ubah Garrett Alexander IS District Magistrate Kawas Khasils ula Pynmih da ka hukum banom Shah Shuh yenu ban Bret Jaboh haki artli kiwa ki batut napadeng ka Nondeiñ kata kawa Nonbah ban Nondeiñ katai ka hukum kam trai kat kum ki kendon an ka ba shispa an reply jong ka BNSS Act arja reply ka jing Pynmih hukum ka long hadin ba ki nong trai jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kilawan ban jurim ha ka arpa artrik ubanai no pra jong usnam baladem bat kilalap ba kita kiwa kiladap tang de ki Jaboh jaban nadu ka hadu ka try bat kabalak ta hadu ka tata ya ka jingku jing suba jong kiwa hadin bu district magistrate ula Pynmih ya katai ka hukum unong thok khubor ula lek ban jurim bat kalap ba ka jing Jaboh jong kita kiwa kalalong ka ba ishir khai bha ha ka ba lalam bagi Jaboh jaban kila sakut ha ki babon ki benta bat lalap ru ba ki don ki bilor kian ki badang per haslaum